Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kubleye pi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. Hadu sauklur tam ke sarkar MDA1 kala pelut pot bat pinsep aikai ha ka beladat bansiu tulop ya ki chairman, co-chairman, vice chairman, deputy chairman ba ki dekhot jong ka Meghalaya Economic Development Council MEDC bat ka Meghalaya Resource and Employment ha ki snem baladap yathu uba General Secretary ka HYC uba Roy Kupar Sundram Shakilat Pathai Kubor Minta katayo. Utay unong yalam HYC ulo ong ba kajingpan RTI jong kaseng nakatnat planning kalong halor kajing thungkam jong ka sarkar jilla ya kinong mi khmat hagi sansnem ki bladem nadu usnem arhajar khatpra hadu shwa ki election MLA arhajar arpulai hagi teki artli ki council MEDC bad MREGC Uba Roy ulo ong ba kaseng National People's Party NPP hapo kajing yalam jong umentri rang ba kajilla u Conrad Kisangma Mari shimti kum ka sarkar ho ubnai leber minta usnem ula thong kumba arpuingut ki MLA berim. Lingba ka jingwat RTI ka sengkalalap ba ka sarkar jilla kala penne no ya ka pisa de ka basiu tulop hadu shiklur sanlang arhajar arspan riu tingka ya ki dekhot apo ka Meghalaya Economic Development Council. Ban na ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council asiu tulop kumba arklur praf nyaulang Khat prahajar khandai spa south waiting ka handai ulo ong da kabalingo kalong bakiti ki council kim jupalong satya ya ki jingelang ha ki sansnem bala let nadu bala thau ya ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance 1 Uba Roy ulo ong bakat kum ka jing ong jung ka sarkar kalau ong baka kamram jung ka Meghalaya Economic Development Council kadiban ai jing mut sya ka sarkar ba kumno ban pinkiu ha ka baya dei bat ki kam ban yo pisa lani ban pinkiu ya ka yo ka kot jong ka jilla bad ban khmi kumno ban pinkiu ya ki kharkhana henrei ha kini ki sansnem ki bala let kate ka council watang ka wei ka jingelang ru ka khlam shamla shong satya ban yakran halor ban kintiu ya ka jilla ha ka yo ka kon Uba Roy ulaong batang kitay artli ki council lalam bakila penserwaka ya kapisa jong upait ba hadu kumba sau fusau klur arfu arlang khat arhajar khat nyo tingka ha ki sansnem ki balalen kabasnusi ban ong kalong bakini artli ki council ki bahab apo katnat planning kila shulong penban kita ki basyukjet ya kapisa jong upait ba ban penstat ya kapla jong ka sarkar laong Uba Roy Uba Roy ulo ong ba ka jingthung jong ka sarkar ya kini ki council bat ki commission kalong bakin pendem ya ka kamram bat balasiu ya ki da ki phautingka ha ki sansnem ki bala dem henrei hatu ki te ki council kila ai kanu ka jingno senyang sha ka jilla ne hatu kila pendut kai penban ya ka pisa jong upait ba bat ka pisa balasiu sha ki te ki council kamdei satya jong u Conrad sangma henrei kadei ka pisa jong upait ba ka balong lingba ka khajna bat ka kuna lada ya ka pisa ka bangi hapsiu phi shupin serwa ka sha ka basiu sha ki te ki briu tang na ka benta ba pin mentoi mapi batang na ka jingyo nong jong ka seng na jong ban pinhun ye ki seng ki badan ban kershan ya ka sarkar ka long ke ek ka bangim sngo tenan ban ngim sngo ya ha laong Uba Roy kumba ngitip hakini ki benai ki beladap nak liang jong ka seng NPP apo ka cingalam jong kontrak sangma kila shimti biang sesisian ban yalam ya ka sarkar apo ka jalan aptani ke sansnem ki bansawan marchen shimti hau benai April ngiyo i bakani ka sarkar apo ka cingalam jong kontrak sangma kila thung ya kumba arpuingut ki MLA ex MLA ki nong trei jong ki parti ba fair kum kita ki chairman ki vice chairman ki co-chairman ki deputy chairman but ki member jong kita ki board ki council ki committee ki commission ki ba fair menta ka sngiru ngiyo iba sa kumban rungut ai ki ba kentup ki arngut ki XMLA but saungut ki bade kita ki nongkit kam jong ki party ki badan hapo jong ni ka sarkar bantung ki kum kita ki co-chairman but ki vice chairman kita ki council ki committee but ki commission ki ba fair nakaliang juga seng haba ngiyo i bakani ka sarkar marsen shimti kala thong kini ki breu ban long kumikta ki chairman ki co-chairman ki vice chairman ki ba fair kini council
ngikwa ban lab lani bantem bahadu kaknu kini ki council lani kini ki commission lani kini ki committee kiba nakaliang joko sarkar kathung ndai tang bakathung ha ban pelut ri ke pisa nakabenta ban siu ki lada pipet ya ka jingthung ya ucharman uyo ya kata kategori kidon ki bayo kategori A+ ki co-chairman ki yo A ki yo B bakum ta ter ka sarkar na lor bekidi ki MLA ki degi ex MLA ki bayo ya ka pension ka ha ban pelut pisa na ka sarkar na ka plating ka jong pat ba lada udeu A+ kiyo ya kata ka jingsiu ka ba arpo hajar mala ubanay na luar ka Bellite ka Baisha ka Baywayeng ka Bailet Baywan lada ken ka poy ki po hajar tang kasi banay haplut hawe chairman hakiko chairman ki vice chairman bakum ta ter teknang bangintem ba haduk katnu kini ki council lani kini ki commission ki ay kata ka lada latung ya ki ban pendep ya ka kamram ka jong ki laki contribute ne empat saka jela ladang ila pelut deki pau hajar deki paulak deki krur hakini ki sansnem ki bladab laki INM kanung no contribution yangi lada fikan mau ya kajingkren jong chief minister jongi ha ka budget ka bladab wang ba ukwa banyo i ba jala ka jongi kan poi sa kata ka $10 billion economy lane sa kata ka prapo hajar krur economy Nela dangi pat ya ka budget ka bau present hapo ka assembly ngio iba ngide ka state ka ba ngidon ya kata ka fiscal deficit ka ba du sans pa krur kaumut bang ngide ka state ka ba ngibam hati ngikit kulai ka jingmi ka jongi ka duna hadu kata-kata ban ka jing pelut ti banyo jing tip ya kita ki laki ni ki council ki commission kita ki committee ki INM kata contribution kat kum ka jing siu ka jongi ki pat ba ya ki ngi file ka RTI hapo planning department dan ngi file ka RTI hapo planning department nam ta ka sansnem ka balalet kaumut banadu arja khat phra hadu arja arfulai shwa bikin di notify ki shwa bakan wan ka election shwa bakan wan ka ni ka government ka ba thmai ngilap ba tang hapo ka planning department ki don arkli ki council lani kita ki committee kawe gede ka Meghalaya Economic Development Council ya ka balakli da MLA hakatu kapor but nalor MLA kumu chairman donru sagi co-chairman ki vice chairman ki deputy chairman but ki member ti ngikli na ki ya ka jinglut jingsep hakini ki sansnem ki balalet ngikli ya ka jinglut jingsep ngong katnu kan ka council katnu la siu ban namala da shatung kumu chairman uyo honorarium uyo ya ka electricity bill uyo ya kata ka baisha ka ba dawan gibriu ban yang kendo ya uyo ya ka house rent ru kaba manu banai ha ban siu na ka sarkar uyo ya kata ka furnishing of house lani ka ban panbiang ni ka yeng ka sem ka ba mausa kumba arlak si sensiu uyo ru ya kata ka maintenance lani ka buy furniture kumba sau pho hajar tela da ken we chairman habang ipanjing ken yong katno pelut akini ki sansnem ki balalet nakabenta ka Meghalaya Economic Development Council but kumjuru umdi to bolong chairman co-chairman unyo tangon neriam ri uyo ru kalat bantung kita ki daily wages staff kamut baula bantung ki bahayang hasem la jong ki party workers ki jong u ban siru da ka pisaya ki na lord bekim don ka office ka jong ki ka Meghalaya Economic Development Council kam don ka permanent office ndre ka sarkar ka ailat bantung ki staff kamut ba siwe ka pisah siya tau chairman ita ki co-chairman tindangila wat jingtem ngilap bah ka ni ka sansnem ka balalet tang nakabenta ka Meghalaya Economic Development Council ka pisa jong pat ba la pelut ba la pensep kumba shikrur san pusan lap tengka haki sansnem ki balada ngi na po planning department kala ngilayo ru ya kawe ka kod lane ko order ka ba chief minister ujongi house hakani ka term ka balalai ukon rat ki sangma haka arhnyo trik jong April arja arfuar ulah tho sha commissioner secretary jong ka planning department government of Meghalaya da ka ba ubtha yo commissioner secretary ba dei bantung kini arngut kibriu kawe udai bajak pengrup MDC kum chairman jong kata ka regional planning and development council nakabenta ka Khas bar ka baar bantung yo tau Rakesh ki sangma UMDC na po Garo Hills kum chairman jong ka regional planning and development board lane council nam ta ka Garo Hills hakani ka jingwat jingtip ka jongi ngiyo ru ba kani ke jingthung kini ke regional councils nakabenta ka Khas Hills bat nam ta ka Garo Hills lale tengru hosnem arjar saw hakapor ba Dr. Didi Lapang uday kum chief minister ne kabaya fair pat hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister
bat hakani kapor jong kontrak sangma kum chief minister kalong ba hakapor jong Dr. Didi Lapang kum chief minister lathung yang kini regional council ban head da cabinet minister hapo Khasi Hills region hakapor jong Didi Lapang haka notification ba penmi do governor ka Arsantrik jong November arjar sal lathung yu Dr. Don Cooper Roy bade deputy chief minister to kapor bu unlong u chairman jong kata council but ki khot jong kata council kinde ki cabinet minister na po Khasi Hills region but haringkat u chief executive member jong ka KHDC CM jong ka JHDC ki deputy commissioner jong kini ki Khasi Hills West Khasi Hills Riboy but Giant Hills but u banlong ku members ke 3 jong kata ka board lani ka council unde commissioner of division nakamenta Khasi Hills lara fi pet chapo Garo Hills lakli atau kapor ya ka council ya kata ka regional council da Dr. Mukul Sangma ubade cabinet minister ki dekat ki cabinet minister napok Garo Hills but kiwei pat ki official member kinde ki DC jong ki district but us get 3 members get 3 undai u commissioner of division ting ngimyo iru hang ni ban ong ba hakapor batung u Dr. Didi Lapang ban klik ya kita ke regional council jong kini ki artli ki region ka Khasi region ba Garo region ban ong ba chairman lani ki ban ong chairman lani undro kanu ka jingyo na ka sarkar namar long u chairman kum u cabinet minister ndai ban ong chairman kum balong menta thung yu bajok pengru badiau tau Rakesh Sangma ki MDC balai la thong itep ha bajok perung urung hapok MDC hapok NPP ka lai poetry march ar punyu tarik u kontrak Sangma ong thung no u kum chairman jok regional council Rakesh Sangma la don gatu kontroversi penhiar u kum CM jong ka GHDC thung no u kum chairman jok ka regional council ndrei klem thung la ne klem constitute pat ya ka buat thung ta thung u bajok pengrup MDC kum chairman jok regional council ndrei klem constitute pat ya ka buat baro khawai ya Rakesh Sangma ja ka Garo Hills region kolong kumju hi hot ya kini lan di notify haus nam arja arpulai shwa ka election dei ka ba penengo yang i kalong kane ba kumnu fi constitute ya kata regional council klem constitute ya ka buat hi baro khawai phithung ya chairman klem thung ya ka buat baro khawai ka ba ka jingkali ka bangi kwa men kali kalong ba hakipor ka baladam kli ya kata regional council da cabinet minister rank menta pipen klik ya regional council dau MDC pimut kumnu bau MLA lane cabinet minister jong ka Khasi Hills region wan shong hapo ka meeting ka man klik du MDC kumnu DC jong ki district ke badan hapo Khasi Hills region kin wan shong meeting hapo ka chairmanship jong MDC kalong kai ke bang ngim sola ban pediang ngisu thu bakini ki dei tang ki jing penhun nak menta jong nu ban serve ke political interest jong nu nang ban penhun hadien balawan rung ha ka seng ka jong ki sukwa bantung but hang ni ru finyu i takumju claim constitute ya ka buat kumbalale akipor government sha ndai la thung mu chairman la shio ai pat ya ka pisa jong pat ba ubajok pengrup MDC jong ka Ramrai ula dro ya ki perk san ki badai bunyo tat hadu u snam arja arpulai kumban riulak tam tingka ka pisa klem shong meeting klem shong AA shu shim bet tang yak pisa jong pat ba ti kanir ka de gawe ka ka bangimla ban pediang ba ka jingkli mangi kwa ban bu rahmat jong u kontrak Sangma kalong ba ha bangila don ya ka Meghalaya state planning board baling idon kam se kata ka regional planning board ngidon ya ka Meghalaya state planning board ka ba phithong hi ki MLA ki banlong kum kita ki chairman ki co-chairman balai pat mentang idon kam se kita ki regional planning board na ka basai bahakini gisngi gi bansawan ngin sa tho show chief minister da ka jing dawa bo udai ban pet namar mener ngi i ka jing thung ngi gitu ki member ki co chairman ga de nam ta kini ki artli council u XMLA jongka nongston usha thung kum co chairman jongka Meghalaya economic development council but ki weiru sha thung kum kita ki co chairman jongka ni ka resource employment employment generation council ngi i bakini ki dei tang ki jing pensarwaka ya kapisa jong pat ba ti ngi ngim so ya hab ya kani ngin sa tho show konrat Sangma da ka jing dawa bu udai ban le ban penti kana ba kapisa jong pat ba amdai ban persarwaka but ngi ai jing mut ya ka sarkar bala da ka don kam ya ki committee ka don kam ki commission kadai ban le da kanu nu kam ka ba dei ban siw ya ki kat kum ka performance ka jong ki
Lada ki contribute shisha ya ka sarkar da ka baki aya ka jingmut ki belong ki ba ka sarkar kala ban shim nang ta ban bha lane ban pentoy upai ba bari ka jala baro ka wai ngim don jingkhang ba pinchna ite committee leni commission ngi so thu ba ki don ki committee ki bedon kam ki don ki commission ki bedon kam ngim de ngi persyalut ya baro khat lada pia kren ya ka law commission ngi don kam ya ka law commission ba ka don ka jala lada pia kren ya ka state planning board ngi don kam ya ka state planning board ba ka don ka jala dan ngim so ya ha ba pin pensarwa kai pat ya ki bakum kini ki council lane phithong ya ki bakum kini ki chairman ki co chairman ki bamla ban syong wat tang sisien ga meeting lane ban ai tang iwe ru jing ajing mod ya sarkar tingi nakaliang jong seng gin sa tho ya ka da ka jing tho bat ngin bu ikimat jing dawa khmat jong konra sangma ban jong sarkar balada ka sarkar kam shim ya ka jing kit kli ban pendet ya ki bakum kini ki jing bakla ngim ban se ban so thau pa de ki wi ki lat kelinti wat ban let ban tiet ya ka jing khang jong ka high court ru namar bakani kadai ke public interest bat ngi so thur ba kadai ke jing pensarwa kaya ka pisa jong pat ba tikini kadai ka bangi kwa ban bu akhmat jong phik na bu ki pat ba kin tim ba kini ki sansnem ki bal adap ka don ka jing pensarwa kaya ya ka pisa jong pat ba ngi milin ngim kwa ba kini ki sansnem ki ban sawan ru kin de gi ju hi namar ngi lai I bahu April ki la thong arpuingot ki political appointees mentah kesingi kila thong ndriungut bat nang ni syakmat ngim tip kila ban nang thong syu syu ru ngim kwa bakani ka trend kan nang continue la ni kan nang beteng nang ni syakmat kata kadika benta ka beneng kong ya ba ngi kwa ban bu ahmad chong pi In English. mana ba het ya In English. dem muk em ka don sa ko we ru yo maseng kalong ba mdei syu ban thong ya mdei syu ban thong ki regional council la ni ki regional planning board nam ta khasil baka bat ka Garo Hills balada thungru de men thung de ki cabinet minister rang ki bom don kam man siu naka plating kala ne naka pisa jong pai ba ka resolution ya ka ba sarkar kalau penmi kong ba ka kamram jong ka Meghalaya Economic Development Council kadai ban ai jingmut cha ka sarkar ba kumnu ban penkiu ya ka industrial ya ka ya habaide ba ki kam ban yo pisa la ne ban penkiu ya ka yo ka kot jong ka jala kawin ki kamram jaka Meghalaya Economic Council kadi kata bat kabar kalong by ban identify kita ki sectors ki ong ba kumnu ban penkiu ya ka yo kakot bakumjuri ki industries hapok ka jala ne ka basusi kalong ba hakini ki sansnem ki balalet wat langi kumupat ba nakapisa ka jongi ka khajna ka bangi ngisiu ngila pelut kumba shikrur sanlak nakabantah ban siwi kini ki sharman ki ko sharman rehabangi keli la kata ka Meghalaya Economic Development Council kala syong ni am watang iwe meeting lani kala ajing mun ni am ya ka sarkar iwe ru ijing mut kumnu ban wanra ya kata ban penkiu ya kata ka economy jong ka jala ka jongi so si bolong baka jubab ka bangiyo na planning department galong ka Meghalaya Economic Development Council ka khlem syong watang kawe ru ka meeting kini ki sansnem ki plalet ya ka pisang ila syu siu yaki la syu pelut la syu pensarwa ka ya ka pisa jong pat ba nrewat tang kawe ka meeting lani iwe jing ajing mut ru kat kum ka resolution ka bala thung ki kat kum kita gi functions ki bala IT ka Meghalaya Economic Development Council ban le ka klem le wat tang iwe mentah nre ka pisa pat naka plating ka jong pat ba lani ka pisa jong pat ba la siu ka ya ki kumba shikrur san lak ar spa nru tengka naka benta kini ki sansnem ki balale kataru kadai tang nam benta chairman co chairman but vice chairman ki bala claim hadu menta mereka Meghalaya Economic Development Council ka don shiphongut ki member ki bala ki digi political appointees nreungut ki 4 claim hadu menta te tang ki bala claim ka poi hadu shikru samsat naktam kata kadai kawe kapok ka planning department ka ba arpat kawe ka council ka badon hapo ka planning department kadika Meghalaya Resource and Employment Generation Council kaniru kadon la ka jong ka benta jing shaban ai jing mut ya ka sarkar kumnu ban penyo ya ka khajna nam ta ka state kumnu ban wanra ya kilat ki ban wanra ya ka ta employment opportunities hapo ka jala ka jongi kaniru ka juhi dangi keli ya ka planning department ba hatu kani council kala syong ne amika meeting sisien la ne kala ai ke jengmut kat kum ka mandate ka bala aya kan ka sosi ban ong ba hakini ki sansnem ki bala let wat langi la siu pisa la ne ngila pelut hadu ar krur pra phnyolang khat prajar khandai spa sauhui tengka ka pisa jong pat ba kani ka council ka khlem le wat tang iwe meeting khlem syong wat tang iwe jeng ai jengmut ru ka khlem aya ya ka sarkar jala kaumut ba kini ki chairman ki co chairman
ki vice chairman ki balawan ban claim kata kapisa na ka sarkar ba ki la sha thung kita ki vice chairman ki ndai iweru ijing ajing mot ki claim ai tengi ngisem ba ladang khen kelom ya kapisa baru artli kini council kini ngi keren tang nang bantah planning department ngi claim keren ya ka taxation department ngi claim keren ya ka social welfare ba ki department ki bangitip ki don shibun ki council ki don shibun ki commission ya ka bengilayo jingtip ringi claim yo pat ki jingtip ki batikna ya ka bangin wanra ahmad jong pinri ki tang kini artli ngilap ba kapisa jong pat ba kala supan sarwa kai kumba sau krur sau ko arlak tengka kini ki sansnem ki blalet ndrei kini ki council artli ya ka bikila ya ka ba la shnakhnang ban ai jingmut chaka sarkar ban yarap ya ka sarkar kumnu ban kenti ka yo ka kot kumnu ban wanra ya kilat yo kam yo jam nam tagi khun samla ki jongi nam tagi nong shong snong ki jongi ne sosi banong ba kini artli ki council ki bahap apo ka planning department ki la shulong panman kita ki white elephants ki banshu kejet ya ka pisa jong upat ba ki banshu kejet ya kapla ki banshu penraiko lane penduna ya kapla tengka jong ka sarkar ka jongi te kini ki jinglap ki berit ki bangi ngilap na kaliang jong seng khoi ngi yo i ka jingkren jong chief minister habo kren hapo assembly habadan bakali siapang kita ka contribution jeki consultants uang bamaki gidon la ka jong ka kamram ngi kwa banbu ka jingkeli ya chief minister jongi ke ka kamram bakini ki council kile lada sansnam la le pitung ngi ki council pinbu nam taban yarap ka sarkar nam taban kenti ka yo ka kot ringi ngi yo i ba kata ka jing ai pisa kapisa kamdei jong konrat sangma kapisa kamdei jong sarkar hapo ka jing alam jong konrat sangma kapisa ka dei jong pat ba ngi siu lambak khajana ngi siu lambak kuna telada ya kata kapisa ka bangi ngi siu pisu pensarwakai sya ka basiu sya kita gibriu tang na ka menta ba pin mentoi mapi tang na menta ka political interest ka jong pi ban penhun ya ki parti ki badan ban support ka government ka jong pi kalong ka ek ka bangim so tenat bat ngim so ya organization that the state government under the chief ministership of Shri Konrad Sangma in the last 5 years have wasted public fund of rupees 4 crores 42 lakhs in these councils which have not made any contribution or any which have not given any advice as such to the state government or to the state as a whole. So from our side we condemn these unnecessary expenses made by the last government, and we are demanding from the state government in the next few days. We'll be writing to the chief minister with the demand that the chief minister should take corrective actions. These type of council, these are only two. We know that there are other departments which have commissions, which have committees, which are the same thing. They are not performing any function, but the political appointees who have been made members or chairman or office bearer of these committees